khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingjia shah leh khlem akor kawei ka khynnah skul ha uwei u samla briew ïa uba la kah dur khmat ïa lade, kaba la jia ha ka shnong Umsohsun ha ka por 6:30 mynstep jong ka 23 tarik u bnai Jymmang 2025, ha kaba utei u briew u la khylliat kynsan ïa ka skirt jong katei ka khynnah skul bad ban ring video ïa ka. Bad kane ka jingjia ka la pynpar ñiangkhriat ïa kiba bun ki paidbah, khamtam eh ïa ki kmie ki kpa jong ki khynnah kiba don ïa ki khun kynthei. Kum ban shu pynkynmaw hangne ba ha ka 24 tarik u bnai Jymmang 2025, kawei ka durkhih ka la saphriang ha kylleng ki rynsan social media ïa kaba la ïoh ban ring da ki kor CCTV camera na kawei ka ïing sah kaba don ha Umsohsun, ha kaba ha kane ka durkhih utei u briew uba riam khuid bha ha ryngkat ka jingphong ïa ka mask u la hiar bad kiew na ki mawkyndon kiba don ha Umsohsun hajan YMCA Mawkhar. U la khylliat kynsan ïa ka skirt jong kawei ka khynnah kynthei kaba dang thmu ban leit sha skul bad ban ring video ïa ka. Bad ym tang kane ka khynnah kaba la ngat ha kane ka jingshah leh khlem akor, hynrei la sakhi ruh ba ha katei ka durkhih kaba jrong kumba 1 minit 50 second, kawei pat ka khynnah ka la phai shadien ban peit ïa u, lehse kane ka khynnah ruh ka la shah leh kumjuh kumba shah leh katei kawei ka khynnah. Haba ïoh ban ïakren bad u Bah Tribal Gate Dkhar, uba dei u Rangbah Shnong ka Dorbar Shnong Umsohsun, u la ong ba ha kane ka jingjia ka la pynkyndit bad pynsngewsih shikatdei eh ïa ka Dorbar Shnong Umsohsun baroh kawei, namar kum kine ki jingjia leh khlem akor pyrshah ïa ki kynthei bad khynnah kim ju jia koit hapoh ka shnong. U Bah Dkhar u la ong ba kum ka shnong ka pynrem jur ïa kane ka jingleh khlem akor jong utei u briew kaba la pynbud nam ïa ka jaitbynriew bad kumjuh ruh ïa ka shnong ka thaw baroh kawei. Da kaba kyntu lem ïa ki paidbah ba kin pyntip lem sha ki bor ka aiñ lada ki ithuh ne ki tip ei ei shaphang utei u briew, bad ong ba kum ki paidbah nongïaid nongïeng ruh kim dei ban ailad haba ki ïohi ïa kino kino ki briew kiba leh khlem akor ha lynti ha syngkien pyrshah ïa ki kynthei ne ki khynnah. U Bah Dkhar u la ïathuh ruh ba ki bor pulit ki la leh ban tohkit bad ban kylli ïa kitei ki khynnah kynthei kiba la ngat ha kane ka jingshah leh khlem akor ha ryngkat ka jingthwet jur ïa utei u briew, bad ong ruh ba katei ka khynnah kaba la ngat ha kane ka jingjia ka dei kaba shong ba sah ha ïing ki briew ha Umsohsun ban ïarap ïa ki, bad ka dei ka khynnah kaba ju leit skul step. Nga dei Bah Tribal Gate Dkhar, Rangbah Shnong jong Umsohsun. Te Bah, phi lah ban ïathuh ba dei khyndiat ba dei bad katu ka jingjia? Jong ka mynshisngi mynstep. Katu ka jingjia mynshisngi mynstep te ka long dang ha ka por 6:30. Kiba bun kiba leit skul, kiba ïaid kai step ruh, kito hi shuwa ito i por. Hynrei ngi ruh ngim ïoh jingtip ei ei, nga la sngi kan ki sa ïathuh ba don kato ka jingjia, te ki sa peit ban bok ba ki don kito kiba don kamera ha ki ïing. Ki pyni kato te ka sa mih ha kato ka social media pat em mynmiet ha kato ka sngi. Te ngi pat em ïoh ïa kato, te u pulit ruh u la ïa phone, te mynnin mynstep u la ïa wan. U la ïa peit ïa kato te u la ïa kyrpad ïa ki pulit ba kin ïa shim khia. Namar ngim ju kham jia kum kine kiei kiei, wat ban ktah kti lane ban kynshlei ïa ki khynnah skul kiba dang step khamtam eh. Kam mynmiet te to, hangne ka jingïaid ki briew pa haduh 12 baje ruh ym kut. Kiba wan trei miet, teng teng ki kynthei kiba dang ïaid 10 baje ruh ki dang wan trei sha ki hotel, sha kine sha kitai, te ym don ei. Ka ïaid beit kan. Lait na tang kito ki por kynrum kynram kato te ngim lah ong hi. Te ngi kum ka shnong te ngi sngewsih kan ban ïohi ba lada dei ki briew jong ngi ne, kiba nabar ne, hynrei ba kin leh kum kito ki jait kam te, khamtam ki briew kiba ngi ïohi kum hangto, kiba ngim ïadei te ban long ta, ban ong la dih ne, ban ong la buaid ne, ngim ïadei. Ka rukom peit jong ngi te ba i bit i biang, ba i nang i stad i briew te tang ba ngim tip shuh. Te kum ka shnong ngi condemn ïa kane ka jingleh khlem akor kaba long pynbud nam ïa ngi ka jait Khasi lane ïa ka shnong ïa ka thaw. Wat lada kam dei ba la ktah kti lane, hynrei ban leh kum kito ki kam te ngim expect ei ei phi. Te ngi kyntu lang ïa baroh ki nongshong shnong kin ïa peit ngor, kin ïa kit khia lang kan. Lada i shan khmat ïa no ïa no ban ïa pyntip sha ki bor shnong. Lada ka dei mynstep ne mynmiet ne. Te kumjuh ruh ïa ki para nongshong shnong kiwei kiwei pat de kiba bun kiba ïa leit kai step nangne. Phi shuwa katu ka por la mih la leit kai step ki briew. San shiteng hynriew duna. Itu ka dei por i long haduh hynriew shiteng. Kiba leit skul ki la ïa don kiba ïa leit sha kiwei kiwei pat ki skul. Tang ba kato te ngam tip shuh utu u briew ba i kumba u bud naduh nangthie na jingkiew Umsohsun la na ban ong. Te hynrei u bud ruh long katkum katu ka kamera te ym da i dei eh ba u bud hajan hajan. Shu leit kynsam kynsam. Shu leh kumto kan shu shon dur. Te nga kyntu ïa ki nongshong shnong, ïa ki para jait jong ngi ba kin ïa kit khia lem, haba ïa ïaid sharum shaneng, ban ïa peit husiar lem kan, khnang ba kan lait kano kano ka jingleh khlem akor ïa ki khynnah rit khamtam ïa ki khynnah skul. Mo, tang ita te. Te, Bah, na ka liang ki bor pulit ki la ai ne ki la pyntip ïa haba ïadei bad kino kino ki sakhi sabut? Na ka bor pulit ki dang shu ïa wan mynnin mynstep mo, ki wan te nga la pynïakynduh iwei na itu i khynnah skul iba don ha kane ka dong. Ngi la ïa leit te ki la ïa shim interview hi na ki para markhmat ïa ka jingïashem. Te bad haduh tang tang ruh ki dang don kiba wan peit biang ïa katu ka kamera te ban pynshisha kumno ka ïaid kumno ka long. Te ngim pat ïoh ei ei na ki pulit. Ki ong hadien ar sngi lai sngi ngi ïoh jingtip ngin sa pyntip. Namar ngi ïa coordinate hi bad ki pulit ha ki liang kiba bun kan. Te ngi ruh ngin sa ïa peit ïa kata, ngin ïa leit biang sha pulit hadien ar sngi lai sngi ban ïoh jingtip. Em na dong te ha ka jingshisha ïa mynta kine ki khynnah jong ngi ki ïa long ki kham ïa tip briew ki. Te kiba bun ruh ki khynnah ki pule shabar, khamtam khynnah shynrang. Te kim da don mynta kumba ka long ha mynshuwa mynshuwa eh te ngi ïohi ki nongbuaid kine kita ki buaid kiad kan dei ka drugs. Mynta pat de ngim ithuh kumno ba dih bym dih tang ba napoh ka shnong te ngi lah ban trace out lada ki don kan. Hynrei ïa mynta te ngim i shan khmat ïa no ïa no. TV ki dei ki jong kine ki trai ïing kan, kiba ïa buh hi, ki la ïa bun ki ïa buh tang ba ka long teng teng ka kem, teng teng ka kem ka bun ki pynshah sha ki compound la jong hi. Hynrei kum kane ka dei mynnin te ka ïoh bha man namar la ïoh surok ïa ka kit. Te na ka shnong ngi la ïa don ki CCTV tang ba sngewsih ban tip ba kito ki CCTV ki shah tuh lut ki wire. CCTV te ki dang don ruh mynta. Ngi dang ïa pyrkhat kumno ban reinstall biang ïa ki da kino kino ki lad ki lynti. Khnang ba kan kham suk. Por mynshuwa ba ki dang don te ngi suk ngi ïohi lut kaei kaei kaba jia. Naduh Dreamland haduh Mawphran haduh kane ka YMCA. Te mynta ngi dang ïa pyrkhat. Ha ka jingshisha mynsngi lei ngi don une u home guard uba ngi buh na ka shnong kan. Uba peit lang ïa ka traffic, teng teng u peit lang ïa kine kino kino ki jingjia mano mala kiba long ba harass ïa ki khynnah lane ki kynthei lane kiba kren khlem akor kumto. Te u ïaid pahara hapoh shnong hapoh thaw. Te ka long ka jingïarap kan. Te hynrei ngi na ka shnong te ha ka por mynsngi bun ba ngim ïa don hapoh shnong, ngi ïa beh leit kam kam mo. Te mynmiet te ngi ïa don, mynstep te ngi ïa don, tang ba long ym poi pyrkhat kan. Mynmiet te ha ngi ïa ïaid, ngi ïa ïaid pahara hi. Khamtam ki jaka kyndong ba ki don kine ki khynnah kiba shu ïa shongkai. Kata ruh kim dei ki khynnah la jong, ki bun kiba wan nabar. Hynrei ngi khmih lynti ba ngin kham ïa kit khia, ngin kham ïa peit ngor kan. Haitu i por te wat ki briew jong ngi, ki nongkitkam shnong ruh ki la ïa leit kai ka dang step. Ha katu ka sngi kan, 6 baje ki la ïa leit kai. Te ki la wan ruh ym tip ei ei hi, long katu haduh ban da ïoh jingtip na ki trai ïing phi. Te phi ong mo ba iwei i khynnah iba la ngat ha kane ka jingshah leh khlem akor i dei napoh ka shnong de? I don ho, iba wan shong ban ïarap ïa ki briew. Te leit skul arta ne Mawkhar kan, ki dei khynnah Mawkhar baroh ar ngut. Te Mawkhar ne te tang shu kam la poi phi. Tang ba kam tip tu briew ba da mut khnang ne, accidentally ne, o kaei ka jingmut ngim tip. Te kaei ka jingkyntu kynpham jong phi pat ïa ki briew kiba ju mlien ban wan leh ïa ki kam ban pynjah burom ïa ka dorbar shnong Umsohsun? Te nga te nga kyntu ïa ki ba lada long kaba lah te ba kin kiar na kine ki jait kam. Wat lada dei ba ngi ïoh kem ïa ki ruh ngi ban shoh ban dat ngim da don eh ka jingthmu. Hynrei lada ngi lah ban ïarap ban ai ka counselling ban sneng ban pyni kumba ngi la ju ïoh kem ïa ki khynnah kiba ïa shoh ïa dat hangne te ngi kem ïa ki, ngi kylli ka shnong ka thaw. Te na ki ïathuh ngi khot ïa kitu ki trai shnong, ki rangbah shnong ki wan shaw ma ki, ki sa mai ki sa shoh ma ki kan. Hynrei na ka liang ïa ka shnong te lada ngi lah lei te ngi ai ka jinghikai ïa ki ba kin kylla ba kin beit mo. Hynrei bun sien hi ka long ba ngi ïoh kem da ki briew kiba ym long shuh lane ki nongtuh kine kitai te kaba bun ngi ai sha ki police kiba ym long shuh ban ïakren. Hynrei kiba dang long hi ban ïakren kiba malu mala te ngi ïaleh ban pyni ïa kaba bha bad ba ngi khang ïa ki ba kim dei ban wan sha kine ki lain lada ki don kum kita ki jingthmu. Te kiba kum kita ki la kham duna ka jingshisha. Lait tang ba kane ka lynti ka long thoroughfare kumne te uwei ba poi lano, uwei ba poi lano, la la ka jingïaid lynti kan. Te ka shu long noh kumta kan.